Hello everyone. Khublei hi ma kane video. Te nia kane a ti sor Bomon. Ti gas pump, molo gas pump ka Bomon. Dang chen a ki chipro chnong ya. Ki chu wan, ki chu li aseng nu Kumar San, ka Yasseng Youth Festival ka man tu nu snem 2025. Ate dang chen i, haba nia wan shu Dhaka. Ade dar ti po, te ti ne chen i chu li la bi i ki. Te ya lai chu pakna i hi hali ai. No ka chnong Kumar San, ate kanya ali di tini Bomon hadu Kumar San chu nu video chu di chuma. Te alang binya di chuma man kanya ali ai Kumar San. Tu na ka video. Ate dang chen i, i di ne chu lai a. Te no gas pump, te i di non chu li a, di non ka sor Kulaura, chu li a nu Borlekha, hadu nu chnong Kumar San. Ai le te chipro chnong ne poi a, kana motor. Ti po ne a ki ria bai bakla, te di trat a ha kami. Shimo bai tine ria bai. Ha, tine ria bai, biam ran ba. Te dala ha kami tra. Te nyi tu na motor chu li a. Te a lang kar di uma hi. Shimo klan sor chengkiang. Aduh, te mo driver a lang binya. Te kini ki ria bai. Mo. Te de poi ti sor Borlekha. Te kenung hia ka sor Borlekha. Te de bo sor chengkiang i, ka Kulaura, ka Juri, Kulaura de por, de bun ki por mah ti video hai te wen pakna ka. Te Juri, Kulaura de chengkiang i, kane de poi ti Borlekha. Te kane ka sor ka Borlekha, te ka miat diam, mah hen kri ba miat sang, dui olen ka. Te i kane chu de chai, nu pawnam diam ti po Borlekha restaurant, Diwan restaurant. I kane tu ne chu de chai, ade de chai wan, chu li ai ti ka chnong Kumar San. Te du ka hen Kumar San ai chnong la khun riak lon na. Ka chnong Barenga a Palathor a. Nangkong chupo Barenga de chupo Kumar San de Palathor. Ade ti te wan chup tang Palathor wan li ai tuan chingkiang ka Barenga chu li ai ti ka Kumar San. Ai te kana a ti Borlekha chu bona stai. Ade ti chu li ai. Nia kana chu ngian tu no restaurant Diwan. Pynter hen la, kung ri CNG u ni ti video hi kaba ka skia di prang ka CNG. Ti kana de po to ka chnong Barenga, kana to ka chnong Barenga. Ya tu mi video chu pakna i ka chnong Barenga. Na he ti video ong i man prang chu po ka chnong Kumar San chu po prang chnong Barenga. Ade chu po man ka chnong Kumar San. Ta kana ka hen di ne to chu lian nu chnong Kumar San o kan che ka tawan. Ma ya kap ni waran thro mi de po. Haba i chnong Barenga to nong man ya bibit eh. Te kana ka chnong Barenga, te tu li prang to chnong Kumar San. Te nu bran bol di ne, chu bran bol ka Barenga, olo dina chong thama ki. Ti ka li ai, ka le chu li ai ti ka chnong Kumar San, nuk. Ini bri dine bri Kumar San ne bri Barenga nong. Chong Barenga. Miet thai ne. Te i de po kana chnong Kumar San, ka la di li pdeng mah ka chnong Kumar San. Te ma la ka gate, ka gate Yasseng Festival. Te i kin pu subscribe nia tu nang video, ma shep subscribe di chuma full video dang sa tu nang ka jingïaseng. Te nia nang video ka la de ka journey nga de ti Bomon hadu ti Kumar San ti ne pengku ne ka. Ta ha kami video tu kami video ti di chuma ya man program tu nang ka jingïaseng. Te tang ne video sheng, khublei shibun, tata bye bye, please subscribe me.